Kinong Hika School SSE Hakashatri jongka Meghalaya SSE School Association mentakas ngi ka khatnriu tarik unok pra arjar posau kila penlong hi ka jingilang hamadan students jaya. President jongka senjuk uba Aristotle Rambai ulong baka jingilang kala shem yalai telikirai ki bakan thop ban wengno i ka jingi khi Henry ban beteng ka jingi kren. Kajingyalang kalarai bandawa baka sorkar kadiban perkhat ikinong hikai emtet kibalarung kam haus nam arjar arpho bat kabalai kalong kajingdawa kasenjok kalong bandawa ka sorkar banthung ka empower committee. Dangshan ka sorkar kalap diang santli ki mat jingdawa jong kinong hikai SSE na ki pratali bat kaseng kalabu hakman. Haka jing shisha kasenjok kinong hikai SSE haka atarik urisaw arjar posaw kila shem yakarai ban lada ka sorkar kam shem kyai ke jingdawa kin penlong sendan da ki jingi ki bating e habaro kawi ke jala. Haka ni ka jingilang da ki spangut kinong hikai school SSE kila wan bani shem menta shidraham. Karai kabangila shim menta kasengi haka ni ka meeting kabala long menta kadai ka meeting ka baar kami kabangila khot hadin ka jing kendo jongi bat ka Gomen kata khat pratrik jong bnai November arja pasau bat sautrik jong bnai Desember arjar agusau. Karbang kong karai ka bangila shim kalong ba. Yak tu karai ka bangila shim hak atrik jong bnai Oktober arja pasau balada nimyo kano ka positive respond na gongen ngin penlong ya ki program jingyaki hapo speed Meghalaya menta da kawe ka sur unanimously ngin shim ya karai ba nginom teng show ya ka jingyaki Henry ngin teng ya ka jingyakren bat ka sorkar. Kabaar ngila shim ya karai ba hakapai dei bat kini kinong hikai ki padang dei banile ya ka emtet ngi ngila shim ya karai ba mendaras ngi ba ka sorkar kan an consider ya baro kinong hikai SSE ki ba join hal anishwa ka shitrik ubna Julai 2000 arpo kabadai ka tarik ka ba nakaliang jong ka education department kala penmi ya ka notification ka shitrik jong ubna Julai 2000 arpo kaba kala ong ba ka emtet kalong mandatory ya baro nado katoka sngi kaba penmi ya ka notification ya ki bakwa banlong kumki no hikai kabalai karai kabangila shim kalong bangin ajmud ya ka sorkar bakan thungno ya ka empower committee but kit khot jong kan ka empower committee kindai na po law department personal department finance department planning department education department but kuntubro naka association but ya ki kam ki badangsa hakaban ya kren details hakabai dei bat ki ki points ki bangila suggest ya ka government bakan kentub lang haka policy na menta ka job security jong kinong hikai SSE ban ya kren no da ka empower committee tikini kilong kilai tabi kirai ki bangila shim mentasi